Karkana shnakot barit ba simple ha Finland. Ka company ba chisin ka shna juti ba tayar bicycle. Ba ka way ka sngi ka cube ha. Ba ka shiteng ka perthe ka bat iki produk jongka. Ka ringtone ba chisin ka longkum ka global anthem. Ka phone battery ka ba kentai banyap. Ka device ka ba klany. Sngau kumban amdu na. An rewat ka taru. Ka juhi karat ba ban khyllem. Kamstad banya ka ba briu perkat. Ka nede ka story ba shisha jongka. Nokia. Ka story jong ka jingkhyllem jing serong jing bakala bat ka jingwan phai biang ka bomla ban ngej. Ab adu ban dakot namar ka ne ka story ka aimen sim bhai pi. Ban om give up wat haba ka perthei ka perkat ba pi lakot. Ka Nokia kam da sedang kum ka technology company. House nam kat pra Andrewson. Frederick Idestam upli ya ka karkana shnakot hajan kawa Nokian Wirta ka badan ha Finland. Na kanehi kawa lami ka karteng Nokia. Daki bun snem ka Nokia ka shna paper, rubber boots, tayar ki kabel, klem da don jingmut syapang ki phone bat ki technology. Henry ka jingnya anti jong ka jingim ka tanda ka waipat ka plan. House nam khat kandai in ripau ka Nokia ka sedang ban kenria syaga elektronik. Ka shnai ki radio phone ki army bat ki mobile car phone. Bada house nam khat kandai prapau mobile phone kalalong kalaway. Nokia kalyo i ka air ka ba ka partei kampat juyo i. Kishim ya ka risk ko bahe bat kenti baro sya ka telecommunication kata de ka jingjet ka bapen kelaya baro ka snem de kat kandai peu ka juk babon ki beru kingej ba ka mobile phone ka de tang ka luxury Henry ka Nokia pat kengej bagi mobile phone ka long ka jingdan kam we pa we breu barus pa na badok badang talawan ka phone bapen kelaya ka partei ka Nokia 3310 the indestructible legend Nokia 1100 the world best selling phone Nokia 6600 N-Cage N-Series bat ka E-Series. Ka Nokia ka ayingi ka snake game ka famous Nokia tone ki battery baklany ka phone balada half nadu lai malaru kadang im. Ka battery banne daki sngi omtang daki kinta. House nem kat kandai popera ka Nokia ka lalong ka largest mobile company in the world. Ha ka jingpet jongka ka Nokia ka control 100% ya ka yau mobile ha pertei. Perkat ya kata lajan marsi tengka perthai ka ngej ha ka Nokia. Ki beriu kim ong tang ya ka mobile phone Henry ki ong ka Nokia. Nokia kam na dai shu tang ka brand ka dai ka jing sngau ka memory bat ka parlok tang ba ka ba ki we kim tip ai ka aryong kalawan. Ka snem dai arajar nyo ka perthai ka pet kat ba Steve Jobs uya ya ka stage bat pen itu ya ka iPhone. Ka phone mom don ki button ka dai ka touch screen bat ki operating system ru balong magical ba. Ka perthai ka kendet Henry ka Nokia pat kerki. Ka ngej ngidei ki Nokia om dan balak ban yele ingi. Bat ka ne ka over confident ka lalong ka biggest mistake jongka. Ka Nokia ka kentai ban pen kelai ki software barim bakar teng ki Symbian. Ka dei ka ba slow, outdated bat klem da pengkre ya ka lawai. Kat ba ka Apple ka wanra ka iPhone, Google bat ka Samsung pat ka wanra ki Android. Kat ba ka perthai ka ya shikmat ka Nokia pat ka yang bet tech. Hapo ka Nokia headquarter ki engineer ki pana ka company ngidan kam ki touch screen ngidan kam ki software batmai ngidan kam ki Android Henry ki management pat ki ong ngidei ki Nokia ki berken thiet ka ka bangishna slowly painfully ka Nokia ka klem ka market share ka leherna ka sopheu sya ka lai percent ki developer customer bat ki investor baro ki pet house nam aja kat lai ka Nokia ka shim ka rai ka bakam Kila deno ya barok ki mobile division sya ka Microsoft kas im kala klem. Daki million ha barok ka pertai ka sngau ya kata ka jing ketang. Kam dai tang ka fail jong ka company. Ka dai ka jingkut jong ki jingken mau ki por ki badang kena. Henry ka story kam kot tang hang ne hadein bakadi ya ka phone business bun kingit baka Nokia kalayap. Henry ka Nokia kalai ka air ka balong klan bor ba. Kapan long biang ya lede ha ka jaka bakan ya le ya ki Samsung bat Apple ka Nokia ka pelet jingmut ha ka baki we kim medur dan ha ki telecom network 4G bat 5G technology internet infrastructure network equipment for big companies suki pasuki ka Nokia ka lalong ka world biggest provider of 5G technology ka le bat ka Ericsson bat ka Huawei bat nang ta ka company barat ka bakarteng HMD global kawan rap biang ya ka kerteng Nokia ha ki smartphone jongka Kini ki Nokia thamai ki pelet jumut haki kilin Android durability security bat ki long lifespan ka Nokia kam dai syukas ki smartphone Henry ka company ka klan borom bat yonong ba haki telecom industry
Nokia kam dawan pai kum karat ba ki phone. Kawan pai kum ka technology backbone of the world. Ka Nokia ka hikaya ka lanong bakordor ha ka chingim. Success is not permanent, failure is not final. Change is the only constant. Nokia ka klem na marka kentaj banyayait lang. Henry ka ki imbiang na marka dan ka jingkhyllem ban pen kelayal de. But ka neka message ka day na mata jongpi. Don't be afraid of change. Don't be afraid of competition. Don't be afraid of failing. Henry to ting tang kaway. Not improving when the world around you is improving. Ladaga company ka basyong dor dagi krore dagi billion ka klem ban yang biang. Piru pilak ban yang biang. Wala da ka no ru ka chingim ka Namar haba pidu ya baro. Kamut ka cingay lenti jongpi ka kot. Kamut ba ka cingyay jongpi kala deman sedang biang sachi simpan. But haduk hang ne piliyo ya ka cingyay lenti jong ka Nokia. Latapi sengaw ba ka story ka ay jingshisha but I sim. Wat kelat ban hit ya ke like button but share ya ka video siya ki perlok ki bait ya jongpi. But ngatang syu pinti kena la dapim dala dep pinti kena ya la ban subscribe kena ma pinum du iki video ki ban sawan. Join ya ka family but ban stay motivate but ngi man la kata yo. Kublai shibon. Stay focused, stay strong and stay blessed.